Ki Nonghikai School ha Baroh Kawei gari Nepal kila penlong Jingdawa da ka Sangeh Treikam bat kila sedang ya kene ke Jingdawa ha kala sngi ublai ka nyau tarik uya yong arjar arpusan kum gadak ke Jing Pynjur ya ke Jingdawa jongki ban wanra no da ka School Education Act ka bathamai. Kaseng ki Nonghikai ha Baroh Kawei gari Nepal ka balatip kum ka Nepal Teachers Federation. Kalau betah ya Baroh ki Nonghikai bagi deiban Sangeh shwana ka kam jongki ki deiban khanglut ya ki school Baroh bat wat kitu ke badang penkrek ya ke result ru kidei ban Sangeh shwa ya ke kam. Kani ke seng ki Nonghikai kalau betah ya Baroh ki Nonghikai bagi dei ban 1 poi hanong ba Kathmandu ban Pynjur ya ke Jingdawa. Kani ke seng kalau penmi ru ya ki kendon bagi tu ki Nonghikai ki badang correct paper jong ke secondary school education ru kidei ban bu no shwa sharut ya ke kam jongki. Ka sorkar kalau pentip ban kapor syakapor kalau khot ya keren bat ki Nonghikai. Bat wat haduk mentaka sengiru ke sorkar kala kam bakala khot ya keren ya kinong yalam jong ke federation. Henrei kim tre kat ba kinong hikai pat kila ong ba kam don jingmut ai ban ya keren bat ke sorkar. Henrei gadai ban shupin i bet daka kam kata ban wan rakno ya ke School Education Act ka bathamai.